Mentah ke janmit nginya pai syakikam seluruh jongki kena ki bawat hakarta ke padang ritru henrai da kijing syampang jongki bat ke bor perkat ke baklan kilale shibon ki kam ki bapelat iki wei na kijing jaba susi. Kadai ke kubur ke bangim penslur ya baro ki kena ban bot ya kani. Henrai kadai tang kijing pen i ya ka kam slur jongki kat tu kat ni kentum ya uniu kena ubangin pen i syapi mentah ke janmit. Hagani ka tayo, kakanhun upisian hagajingyat lenti ban syangwat iki kubor ke bakamper. Kalalit poy siya kasinong maurang kaneng kabahap ak distrik East Khasi Hills, bar hagani kasinong nilalit hakadong main road. Hagani kasinong nilalit rung hakayeng jo ikong Bandri Kerlin nongrom baduba shan scam kongbo, kemudian laingut kikun, kata arngut kikun kentay bad uway ukon chenrang. Kaya igabla penlong ya kakanhun jongi manit rung hagani kalongyeng. Kadai naga mensiam baslur jong kun chenrang jong ni kalong yeng u hybrid everbloom nongrom shipos nam garta u belong kun baar naki laingut kisipara kumbalong lam ki weipat ke para khna hagne garta barang dai ban plet jingmut haka jing pule u hybrid everbloom nongrom ru udang pule haka class 6 haka maurang kenang higher secondary school. Kumni kisni kiya ya kejinglong kena hakaba onda ulawan school janmiat. Hadin bula pendap ki kam ki jam bat ban krekot kreksla. Uju yalap miat ru bat ki para kena ban maste bat le jalak kai shani shatai hakeleng ki benta jong kashnong. Dai hang neken baka khana jong hybrid everbloom nongrom kasdang. Namar haki artli ki jingja ki balada umdei de kejing slur bat ka mensim pasien rang jong unu kena. Kalawan ra ke jing mensau ke jing ja besngusi ya ki arngut ki weipat ki kena ki bedang kamret karta bani u Hagawai ke benta jo ke negashnong kadan ke jaka jo ke tenat Meghalaya Energy Corporation Limited kabadang pentre ke substation nagbenta ban kam penjana syu ya gajing syakri jongka shke patba jong than maurung keneng hagaba pen biang ya ke boarding electric shi benta nagajing pentre ya ke project hagane ga jaka la tiru ya bon tli gi thleu ki bahe gajing yar bat ki bejliu wallahi gane ga jaka la ker kenro na boro saudong henrai hadu unai tung menta ke snam om shimdan ka phalor ban khang ya gajing rung jingmi shkane ga jaka Haga bagi beliau kamtam ki kena ki yot lat luat bandrung syakane ke jaka. Daina ke jinglat lat babon sin ki kena ki jurung let yelak kai ru hakane ke jaka bat haka we gesngi. Kata haka katnyo tere unai tung menta ke senam arajar kat kendai. Bakat baki kena shnong kidang yelak kai hang ni. We kena yu belatip kerteng ke Devon Sotun kendai senam kerta ulahap haka we ni kini ki thlio ke bejleu. Henry da ke jing shlur hybrid everbloom nongrom Ula kenti akan ikat leo bat pelat yang kena naga jing mensau.
nga kum ka kami nga ngau habang atip si sentip ngadon kata kecing tiang bayo umensau ngas ngau kendit ngas ngau kuyu si klek mat kum ka kami nga mai ngong balai bal lek rang ba hadian ngawan apat kecing perkhat ngong ni kani kamlong ka ba singan ngin hap pentip yanure no khnang bakin wan pet kin wan ka no ikani kacaka khnang baki khna kin laj ban ya ban laj na ka jingjia kan ka ban cia biang sai sien ti na kaliang jing sino habare begini ka jingyo jingtip olong ngai jingjia ka bala jia hang te hopo 3311 kwi substation ka bron po blok mong knang ka caka ka ba karon ka tliu ka badap ka ba ti da ka wagret na kamta ban snai ka ni substation ka ba jingjeliu caka kamduna ya ka spo ka sanfut ai ka jingjeliu caka ka tliu ka badap da ka te ka ba nakaliang hi jonga kum nakaliang chongka shinong hibro ko dim lo yo ekni ka jingtip ka jing uchuan ka kime jong u iba blum parman la pentip ka police department kala ban kandok inquiry hang tu ka chaka ba kala pentip puagret kala wan ban fencing no itu ka chaka ka ba kala shara bro askata janda gisnam bakal sange jing tre ka chongka wat hadian kini kijingja bro arteli nakliang u habred ever blum nongrom shimle thu ahla yeng badai tad hadu bu unda shitom na ka jingrung ko jaklia shpo kamet hadu pun napoi ha hospital bala phlai kene ka kamslur jung u ha ka kemie da ka hanmen kan thei jung u uklam yu tho ai uyo pang jorho bayong khle kum to nganong mut ulong usupang kum to kan ba malum mala imat ula jehe berosian yang utiang pada wan ya thu yang hayang kumta ka cimpang jong u kanang kalong be kap udan jimpang tang bangas pendi dawahi ngap ayuhi ya u kan ngapen semar hi yang ampoi perkhat kan ta hadian pada kata ka arpulai pada ulai lej yarap yang sa sisien te ka tarum pad ya thu hi ta hado ban dajur cimpang ulai yo jing shit ke bajur bah ula saul kidar ti khun he jonga ken i ong mei ngin ya thu hok ri pi pinam bom em yangi ngong em la da pi thu hok te khun ngak kemen na mar ngan yo ban pen i la da pi le bakala kan jing le bakala te hadien i ong ya i para jong i ngi khat i ya i de iku ti ong ya iku pat pin bom ra ong em ngam bom ra kata ka jing mut jonga ngampoi perkhat ba kan long ban le yarap i kini khna gajing mut jonga kalong ba le se kila ya le dakat ai ba kim sngula shu ban sen hadian ki kwa ban pla la ka keme tengok ngan nombom tu thu hadian ken ia thu ken ikun bahe ngala keli wang tu tang bam ya thu ai dangat ngamut ban keli phet hadian dalawan pen sisa ken mi jong tu bawan ya rap ken hadian tengok badai sisa mo bele yu balong ta te la ya rap itu der ngala sngo tanate itu no ya rap la yo pang no kenya la de ru ta la yo pang la jenang la ai tharai la yo pang tang la li pet pat hospital ru tu baningkong kumno ki iba ya pon ba mangi lek kain tu te ni lek sta ken si ko to te uwe na ki plok chungi lek kai ken tu twit bat organ ngating asat hi jumta badega ba haduk ta bangala sedang menyerap duta wei untuk ketahi mangala sedang ban dan kata kecing tiang atat di te mutahi sagawe kejingja kabakum kani kejohi kelaja biang tang hadin steo thik kata sahaka arpulai tarik unai tunghi haka bahasa wei khna yoblatip kerteng kum wan penshai kharbani prasnam karta kat bau dangele akai hakane ka ju hi ka jaka ulahap haka wei nik dikit thleu bat hang nia jarang khatru badan u habred everbloom nongrum bayau nu khna ru ulala ban plat em na ka jing mensa bangi wan kai na dong pung hir teng i ba don nong chingi keng tu ngili pekai ngilek ne pekai te uta wei pat u jom teng ngalek yarap kin u pat ngalut ka seti ngalekin bencom menyerap iu napa tak menyerap sekriang iu nakling itu ba ngati masya dom yo i bom tu ngatiang ne
kum gini ki kam slur jengki kena le se gidang bon henrei kim pau perthai pat ban ngi kermen ba kajing persang jongi ban pen pau perthai ya ki kam slur jengki katu kanengot ki ba kum gini ki kena ka sarkar kan itho ya kum gini ki kena da ka ba ai buram ya ki henrei hang ni ngi da maham teng eru bang ngim pen slur ya borok ki kena bakin bod ka nuksa jong unu hebret henrei ka syong kat kum ki jingja bat ka bor ka bakila ban le namar yo kawan ra apat ka jung mensau ya une kata kanong yarap na kaliang jing shinong kerman ba siling ba kini ka jingdan lang ka jumpi ba sarkar kan itu kan i kini kena bakinyo ekta ka bravery award ka bana kaliang jing shinong senjam yen ya kenduk ba kibor ke bahlor ke bedepek taduk ka tanat social welfare ka police department bat kiwi kibor ke bedepek na kamta ban penyo ya kata ka award nam taun di kena halor kam slur kenang ba kum kini ki kam slur kanang peteng na kawai ke puas ke waipat bat kan long ru kanuksa ban aji slur ki waipat ki kena ba jingdan kam na kamta ke jingrap iwe pat pok masalang hang ko kenduk jing ya jing char ke jing ket kum ka jeng sngo ka jonga nga sngo kemen nga sngo sarong ma ba wat ha ka kat ka ni ka ich ka jong u ka bodang red ula la ban le kat dia kata ka kam ka bangi ngim pai perkat mo ha ka kum ka karta ka jong u bo la ban le kat ka ni ngi kum ka skol kamut nga ha ban phai long ngin ha ngan ha pentip na kum bolong benta ngi ka syong ha ka managing committee dengan hap an pentip sa ka managing committee bau don kum utau khana bat ngenget bana kaliang ka jongi ngin recommend ya ka karteng ka jong u bat ngir ngin ngau tenat mo bangin yo i ba kum kini ki khana ki mi na ka skol ka jongi